ki khubor ka Batese TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kakasi Students Union kan rakhi ya kasi kersiau ha Kakasi National Awakening Day ha kasautarek uyayong arajar arpsan bat hakani kakenti kabamta ya kajing rakhi on pelong ha Cleariat East Jaintia Hills District. Katkum kakerwo na u General Secretary jong ka KSU Sengkemi usamla Donald V. Thaba ulaithu ba ka KSU East Jaintia Hills District Unit kalapan bet ya kajing ya kijat nadu madan football dikia West hadu hajan umat bashirin yang jong uwo kyang nong ba ha Cleariat. Hadin kani on penkut da kajing lang pajba kaban sedang nadu ka porsi baji no paisi. Lakot lawer ya pi baro ki parari, ki parado parasnam, ki longkmi ki longkpa, ki samla kenthai bat shenrang, ban yapoi rintilang. Ban im kari ngin om shongthai, ban shngan kari ngin long klawat, macha prang klur kari.